Amar kata ko ki nong song snong. Ngati piwan lagi snong ki beper. Menta haswa bakumning insang ya kani ka jing penrung hot. Lesi kini ki samla ke jingi ki badan hangni ki bala pet ya kam kin penbet lesi ya kani ka benta ban hot shakmat ya ki bakwa ban rung hot bani kom ka party ban swai kata ngai susngore ban ai khuble biang saisi ne pi paro ki balai poi hagani ka por ka bamata ban ngakwalu pi khiliat pili ni la yakhi ya reception policy Baling ekhi reception policy namar ba hadin baga yeng kasuri kalapatha eka sarkar baga deban penkre eka taka roster ban pentrekam katkum kata roster yagani ka reception policy kaladon ka jingta ka bakraw hagaba ikam haba kilaj lai babun kabha kalakhia segini ki para ki badan hagani ka jela leni kita ki para garu ki mo ki para nong song snong haga jela ki bagi tip kum ki jat penriu garu kalakhia siang shi bagi la light sun kawai kawan shei kajat ber khasi saw kale shaki dalai khat khandai leni arhoi kalon kumta kale kharoi khara satai kawan nyo pra shani haini ki si ki la light ki kam bala i bagani kalakta Yesu tu bagon kompentri kami kata roster retrospectively mutadu bastang jong kata ka jinglo jela ka ji kawan ra ka jingdo nong den mar kata ngi ong badon kam swa bale kawan ra ka jingdo nong namar ka jedon pat ngi khambun pat mangi banyak ni ki we pat ki para nong song snong ki bani na ka jat bedu garo ki ba song ha ka jela meghalaya ngi don tam ki khatlai persen ni khatlai na ka shispa don ka postnem ka bagitam khat khandai na ka shispa don ki bagitam khatsan na ka shispa talaring shubu average sanpho mangi life san maki kumno ke in bha kam marka jo tarang yang don kam ban penbe nang taga don ru ka bagi kwa kan bade ban bha kerpang ru nang tagi ni ki baduna hakat khotmet kita ki ngong ki differently able persons ki ba les kim don ka bormet ko don mangi kim don ka kata ka jiong ka met ka bha ko don mangi ki babek ki babian ye ki don kam ban bha kerpang ko bolong ki jalan nang tagi la bagi don ki jakanon don ki bagi beri ki baduk ki bakuduk kita ki economically weaker section ki baduk ki bakuduk ki ba myo bor ko bayo mangi ki beri ki ma social ha ka puli ka dangli puli ma ban bha lemeki namar kani ke jing thumu bolong bangine kiurin ti lang ngini yo bentalang nagata ka kam sarkar lenen ta kata ka jing ku ka ba ini bunyo kinginong song snong namar kata ka ngi kwa baga sarkar ka diban penbek ye kani bat kum bolong menta kai ka bas ngotna kalong bangila yo ye ka jing ka shan kaleng menen ni dan meeting apo jao men shisni ni dan apo yo mo siang Nilai I bagi penarang tai kalau mi banai ke jingkersan tengangai ba wakshele kadong kathan waru ini o ye ke jingkersan mo te kum katak jong ke jingkersan ye ke jinghi ke jingi ye ke reception policy kum katak jong ke jingkersan ye ke jinghi jingi persya ye ke bamdu ye ke bamsa bani ke jing penibor jong ke sarkar ngasno dei hangiru ba antala pelaj ya ka khubor nagani ka jilang bakin tip ba wati waru shakatai ka thain amlarem ka warchantia ki ai ka jingashan ya ka jingi ka jingi kom ka voice of the people party ngin pan pau ba wan nang niru ngiyo e ka jingashan te kom ka tak jong ka jingashan ngeli yenglang ban rahti hagani ka por bangi kershan ya ka voice of the people party ngi kershan ya ka jingi persha ya ka reservation policy ngi kershan ya ka jingi persha ya ka bamsa persha ya ka bamdu bat persha ya ka jing penibor ngi dei ban peni bamdei bangi shwan ne taman sngap meeting rengi ai ka jingkershan ya rahti lut paro ban ai ka jingkershan hagani ka por ka bamata khnang ban nang ni kan sami ka khobor ai jingkershan ki war jong ka war jaintia ya ka voice of the people party hagami dei bag reservation policy hagami dei bag jingki persha ai ka bamsa hagami dei bag jingki persha ai ka bamdu hagami dei bag jingki persha ya ka penibor ka sarkar MDE2 kan hapan perkhat Arsin nang ni skma to play kur khu khublei shibon philabani shongno hagani ka por kani ka long ka jingjok lalu pai ba u yes nok tilang lalu ngi don ni ka jingetli nganong pi ngin poi shaka thong ngin jok nagas por shaka por te khublei shibon nam tangani ka por ka ba kodor e ka jongpi kidon shibon kimat kibangi ngilabo haga manifesto ka jingi
tenrei ngala kumklet no mene ban ralang ya ka manifesto la ni ka election pledges la ni ki mat jingkular ki bangil kular tamakom ka parti ngin bodin ya ka wei hadin ka wei pat kadon ka mat jingkular ka beri bikin noi kai ka beri bikin nong rep ka beri bikin jingrum kertep jong ki mender shakabi ka jingi ka beri bikin jingdawa ka jingi ka ta article lais pa nyo puai ta article lais pa nyo puai kan dei ka sti ka ba shisha ka bala bania da yigi mdei da ka wei pat kumbalong ta namar ka article lais pa nyo puai kan ya da yangi na ki an jong sarkar India ki belum persya ikur komim ka jingi ki belum persya ya ka dustur ka juga culture ka jingi ki ba ya dei ka khndo ka shap dei tang ka article lais pa nyo puai ka bania da yangi ya ka jinglong try bar ka bar pen scam ya ka jinglong try ya ka khndo ka shap ki mar po khndo ka article lais pa nyo puai ka ong kumni no act of parliament anundan ki nu ki an jong sarkar India can apply in respect of social religious practices of the Nagas, the Mizos. Kabumut ya karukomim ka jong ki Naga ki Mizo ya ka emlang ka salang ka jong ki ka dustur ka jong ki nanta can apply in respect of social religious practices ka administration of civil and criminal justice ka jing bishar ka khadar ka kum ka tungrai jing Naga ki Mizo ownership and transfer of land and its resources ka jingom try ka khndo ka siap bari ka mar po khndo ngingi pandon ya kata ka an ka bangila mane da yalidi ni ki an jo sarkar India namar kata apa ka an jo sarkar India ka khangi ban be amra ngimla shu ban be amra kumbaga judei ka kolshor jingi kadai ka kolshor jingi ka jakri bangi se le sikar nyong le be amra remeta ngimla shu unaga udang bam do amra hadu menta Wildlife Protection Act kamla ban trekam nre hangne ka trekam kamdon ka jing khang ti do yong hanagalan nre hangne ka khang lada ka dei bagadon ladei bangila ya dai ngi ling ba ka article lais pa anyo poi kane ka an khang ti do yong kanamla ban trekam kada bang ong mtang nginum pensul pat ban shuti pathar ban pen snewi ka marian ban pen snewi ka umba momdi ngindale janai kom kita ke nong sinchar ki badon ya ka jikli namar kata ka ta ka thong go ji ka bangin hapan lek ban ti jing khang wa chapo sarkar kami banda wa ya kata ka jina ka ban ya ta kerpang ini lada ka dengi bangin slow try ya la ka jongari ka khndo ka sha damdon ki wei pat ki party ki ban not ban ong ban ya kren ya ka article lais pa nyu pui namar wale ki ong ka e than te dengi mer tawai ka be le yu ne kren ka bajam le denam le aba tawa tha tawai ka be aba khun ni ka be no wale lada ka e kan no ngi tip bagadi ka ta ka bala ban ya dai ngimla banong tang ban shuyo labiang em katu kur kom ong kawan raj ke kinong elam jingi ki khi ban yo hill state la yo hill state klem pen be bha mlele tang la yo hill state shwa tang la yo jalale jong sai pen be hadin hadu mentau pu usam la ban pen be kani ke reception policy ru kami jinge nomar bangim pen be lupa nabas dang ngi kwa tang ban chiyo mlayo e ka bor la sinsha la kelen Shem jinge mangi kilong din ki mandin tanmar katangin ha bani khun doya la ngimra mangi menta ngamtip shanu galoi jogi khon ki ti gi bat kumbalom ta ha ka sinchale ka sarkar BJP ka badon ka thong ban plong ka wei ka tin ka wei ka niam ka wei ka culture ka wei ka dustur ka wei ka tin o ka don ka jima ka khlaw ni ki pa ngin du shisha nagadi ka swa pathai tanrei na snow bakat bangirang sa mansil kalau pai ba orang ai ka jing ka shan ngenom ala ya kan ko bol bakanon ban euro dan ban ngut teli yangi kom ka chat bro maka ta don kam yangi we ki bon ni ba pin rung dagata ka jingkit khali daga min sim ko shinrang bar ka min sim ka i ya ka dong ka tha ni ka chat ben rio em nganum suk ban shong haye em nganum suk ban shu klikti em nganum suk ban shu pekai ngan lek ban ailem ka ketika dia ngan punya sok ya di bar ka ni ka party ngen ya tray shitam alai dong isnong bangil penjok ya ka party ban penklan ya ka party bat komang ong ipi phenum pabe dan lele rem ngala sedang ya ka kam syakri pat pa nadu pangarang kena samlalu bat hadu mentang anum padan banut banong bo bar dan shet kelai ka cek ndri kanu snem nadu di snem khat kandai spa pra ngala ya shibon kichinge pimut amdan bal persang ban pensingap jari uba arden kata teli kisna
Walang ni election kepada dia pimon mundan kepada persang ban pensyong lo ya. Ngajuhongi kipai ba mendai tang mapi bala bandi ke jat menriu. Piedi ke jat menriu. Piedi kalau iki kon kiti haga por election tang san hajar si poja. Ladanga kwa bandi pi kipai ba ngan di spakolon. Anum di tang silak alak. Anum di tadi ki pola. Ngan di spakolon. Nrengam pat di aduk mentang. Nawar kata abangi don ki no elam ki pampat di. Kadai ke kamram ki pai ba ban smuthu. Ban ai ke cintasya. Dai tang hagi nongelam. Kiba scam ke jingon. Kiba shinrang mensil. Kiba ke jabrin dengan dorot ke besngur. Kiba la ban yalam pat sajisian ya ke jabrin. Ublay wa say menta ya ke voice of the people party. Ublay wa say ni sawut bangi long kita. Ki nongelam kiba shinrang nagamata kari baga jabrin. Kiba yang scam ke nongrim. Kadai ki pai ba bagi nom pai shu syagadiam. Kinum paishu shkaman banwa nongelam kin pet shane hangi balari shane ka bibi ka noga jinkermen ya ka chat rio to bleun kur khui phi paro kiben ne ka por ka pamenta ngada kitbok ya phi we ngam ju klet ban dwai ya chat rio managa si nga dwai bo blei on ai hangi ya ka mensim ka bashanda ka basata bangenum shetting ya no Oh ni snotana bagong ka voice of the people party ngilala ban ra ya ka buram jonga chat riu hagi ni gisni kini ki kliat panai balo sia tam judan betip itu khasi tip tu naga tip tu mizo yu khasi la tip ude ba jam no uba jam uba sha jam ndrei menhagani lapna balo kawai ke India ba ani plane kidon plane kita kinongelam haga jabri khasi plane kani ga jabri khasi kam dei pi ka jam ki ban note ban le ya ka ba ki wei kim pa note ban le ki the ki South India ki ne ki North East ki persha ya ka kte nindi sama kim pa note ban kren persha markhmat yo governor ongela ra ya ka puram jonga jatman riu mentala tip plane mlong ban le kai largi don ki noelam ki be yo shisha ya ka jing shane aju pai ba ki bun ki shenrang ki klakawat hapring jongi re kim yo ala namar blai la khangla iki daga board pisa la khangla iki daga board joga spa kas VPP kan say ki ba kong kita ki reduction rang ki kon adoption rang ga kmi ki badan ga jing short ga jing start ga jing break klampi sang ini kon ya ga ga thma ban an ga yo ya ga jing job ngenra ya ga puram joga jat ban riu ngenra ya ga puram jogari nang ne shma menta baro menta ki lai kren way bom tip ya ga voice of the people party ki don ki amle na po Tamil Nadu ki ba kwa bani gendo ki don ki amle na Assam ki ba kwa bani gendo ki yo men sim na ga jingalam joga voice of the people party tang sawut ni don kalalong ga jing kerku ka puram ya ga jat ban riu hey mar ga rao ko ki pai ba ni namar boleh ublei ula jubab ya ga jing dwai ga jing haga por bi kon election nga dwai ban ya dwai ga jing dwai ga jing akalong kumne man la ga si atrai ngam tip kan nungut men ai ni kini ki emily ngai tang ga wei ga bang tip tikena akalong baga jat men reu khasi ka don kam me ga voice of the people party bamen bu aga ta ga jaga baga benta baga no ga jing kerku ka jing mentoi baga jing shan ya ga jat men reu hoi kumu shagri u jome kan no ga puram ru me ublei baga shagri ka ta ga jing dwai ga jang ni jok tang sawat Negeri kita snow tenar mata kalsyo le kipai ba kyong ni snow shnai ba arden ba pilai job ba pi snow bangi job sau pungut ha bangi job tan sawat ru nama play chuba kawan ka jing shnai ga jat ben riu but hari ni gisni modon ki ba tengkho jinge tang shupun yo ba arden doa ni ngan keren mga entre su tamban keren mengaru Dawan to priushing ong bale jayu mene MP tep utle ai to boleh daun keren mapi pak wong uni pak ada pun cuba arte